Voice of the People Party kakwa ban Pynbna shi pai ba nong shong shnong hagri hasi jaintia baro kawi ba hakajing kudu ka bakirki kala shimmi karai ban sedangno ya gajing ki pai ba pyrshah egani ka sorkar ka bamutlop ka sorkar ka ba pechiliang khmat bat ka sorkar ka ba nyubeng ba nyupo ya gajai benri Kidan shipun kimat kiba kapati kalarai manra shikipat ba kabakentuk ya karukam trikam jong ki DSC bat ke MPSC hagde ba thungkam thungcham kajinge jingino hikai hagde ba marian bat kumjuru ka jingai penksan bat jingai pene juga sorkar hagde bat ka project haulum pongdeng nalor ki wei pat ti kumbang la penpau bashen ngin ha ban sedang ora ka jingi pai ba ka batenge ban pin ko ngu igani ka sorkar ban penbe ya kini ki jinge kiba kum ka jat beri ni kendo nadu ki beri ki basong si jaga kapot ban iso bakum ka party ngi masuk ban shu up lani ban shu hun ha ki jing pyrshah juga sorkar Denmark kata ka daw ka party kala rai ban nadu kani ka tayo ka banwan ka party kan sedang ya ka jingiakhih daga basdang ban pelong ya ki jingalang pai ba jing pyrshah pai ba halo ki mat ki babon ki ba ka party kan Pynbna bangi don kam bangin suhu kum ka jat menriu bakani kalau di kapor ini bangin yang rang ba khana ba kijing penjat ya ga ribe ga jat menriu kanum beteng bat bagala manonra ka jing yada nagabanta kilong din ki mandin tikumta daga minsim ka basmukhya kum unoilam juga Voice of the People Party ngawer ba nga khot Yaki pai ba jungri hi barok koi. Bakin mi pai ba banwan ban sngap dala ki jungi skor ya ka ka bangi kum ginang ngidon ban pyrshah. Hashwa bangin penjur bat pen khanya ki jiki pai ba. Ban pen ko ngu ka sorkar. Halor ki mat ki kirki ki mat ki badongkam nagamata kari bat ka jat hi barok koi. Ka jingstang jongani ka jinglang pai ba kan sedang haka arpu artrik kabalong si bang daga bangin pelong ya ke jingang pai ba ha mapran hakapor arbiji hakani ke jinglang on pyrshah ya kita ki mat ki bakta ya ke jat benriu bat ya rihi barok kui sai sin ada kerpat ya ki pai ba bakin mi shakmat kum kadak jong jing pyrshah ya kani ka jing sedang jong jingiakhih ka jungi ban pin ko ngu ya ka sorkar bat ngin letu keleng ban pyrshah ya ki pai ba hashwa bangin shim ya ki senjam ki be te kumta ka party ka pyrshah bat penso shi ki pai ba nong shong shno daga ba kentu juriki bangimdai ban bu por ngimdai ban tengkai ka por ka jing nei bangin mi ban pri ka jinglo ka wei ka jirti halo kini ki mat ki bakta jur ya kari baga jat rio kublai shimon